Khasi Students Union Amkoi Unit kala pelong ya ka jingsam khusnam 4th Maitshaphrang Academic Award Shaki khatsan ngut kisamla puli kibalawan shakmat ha ka examine SSLC but HSSLC arhajar arpulai but iki arngut kinohikai ya kan dia ka jingsam khusnam la pelong ha Amkoi Community Hall ha ka sisat jan ha ka jingdon lang ka kongsan ka sub divisional officer amlaram kong JU Kharpuri ka sub division school education officer amlaram ka kong espertu kinohikai bat ki khana school na ki lightly ki school kenthop ka laish nong higher secondary school nong bare khongla secondary school nong bare lintiar secondary school ka jingthmu jong ka jialang kalong ban penslur bat aimen cm ye ki khana bat samla puli ki badai ke jinkerman ya kalawai ka pateng banwan kong ki samla puli totik ba kane ka program ba ka KSU Amkoi unit kala pelang menta kasni om naga benta ban pensawang ya phi om naga benta ban penkhlew ya phi handrai kadai ka program ka badan jingmut naga benta pintu ba balai ba KSU Amkoi unit ka pelang naga benta ka jingsam ghosna kadai kumsi benta ban penshilor ya phi naga benta ba pinang le bha shushu ba pinang trai sitam shushu ha ki jing pule ki jompi namar pio ihi adami phai sagadiang ne sagamon nadu nasdam hadu bakut kabreu nyatrep nyaskom jongi ngila sa yuro ba ngila sa asensia ha kata ki breu ki banawa namar balai ne kumne ba kita ki officer ki jongi ki IAS ki IPS kidai ki breu ki banawa bat ya ulah kam sincari menta apa ka jela ka jongi dai ki breu ki banawa babak tu na kata tau kong ka jemput silur ya bhi ki kon samla ngangeng scam balang bajong bhi sai sistem kin mi kita di IAS sai sistem kin mi kita di IPS na ka benta ban siam ya ka benta ya ulah kam sincari ban sincari dalaga yele ya kane kabi ke jongi baro kinong kren kenthop nadu ka kong JU Kharpuri ka kong espertu bat kinong yalam ka KSU kenthop nadu u president KSU West Jaintia ulat Parsingkram u assistant education secretary CEC u Richard Malnyang assistant finance secretary KSU CEC Sonstar Nongklau bat kiwe kila kentu ye ki khana bat samla banang yai tre shitam ha ki jingpuli ki bakham shalor ha kane ka jo kasngi ka KSU kalapan skam ya kinong kitkam ka KSU Amkoi unit badu president KSU West Jaintia ulat Parsingkram ula IT ya kariti tre kam jong ka KSU sha u president KSU Amkoi unit ukar panglamin ka jingtre shitom jong kinong hikai rengkat berpi ku kena school ba kathong kala jam bat pilayo mat yang ta kathong ki haladi bat lawan ra ila taru halakiin isam lajong dengan perpat pi kunong hikai ka jingtre shitom ka bapi ai mentang lada pila ai khandai 4% yele banten long 6% namar ba ladangi kinong hikai ni hensting kapatu popor bakadang hikai masnutu ladangan kinong hikai na hensting ngambat ye ki bangan pendak kamut kajingdo kamdai tang ya school kajingdo kamdai ya jelahi borok kawai di nomor ba ni dan kamhi ya kita ki kerdan ki bahaneng mo bangin yo kita ki kerdan bagi beriau jongi kinwan bat nakalian jong ka KSU ai kublay yang kibadon ha kani ka jela nadu kibadon ha kani ka sub division ani ha ka district bat ha kani ka jela hi baro ko wai ba kila shimkya banjit ikikna ngadang keren bagi president ba nga iong banila jit ikikna ba kinyo ban let coaching shabar nakabenta ka IAS bat IPS kani ka wai ka benta ka bagi ong kadai ka contribution jong ka society nga susarong bakam day ka jingle tang jong ka sarkar ndai kadai ka jing shim khia jong phi kum kinong shong shnong iway ba pin poi ya kita ikna shadu ka coaching ki bangkot bor
mo ban let kucing bat ngak kermen ba kan kum kani den ikam ngidon kam ban punpha namal lada pi ong pi kwa ban yale persya yanu kaba ngirem mangi ke chat pengliu jongi kadam kadai ba ngimdan ka ikhtiar jong ka jing puli puthi ngi ong ba ngenra da kawat lam hakapor menshwa dara da kawat lam ru khalong henre menta ngi ong ra da ukulam kamut da ka jing nang ka jing star kan mau kena kan tui pi ba pin long ki ba yai le chitom na mar ban yo ye kan ka award kam long ka ba jen ban shu shong ban chu kre ko chi kan ta na tharai pin nam la ban yo ye kan ka award te na mar ban yo ye kan ka award kan long ka jing trai chitom jong pi ban tre do lai sao san kan ta ban kre ko kan tui pi ba kan ni ka jing yo award jong pi kam dei ban kut tan han ni rei be pe pin nang ye le ban trai chitom ba pin yo ya kini ki award ki gardan ki ba pher